Ka jingkhang dam ha ka jala na ka daw jung ki jingsar ka khlam COVID-19 ha po ka jala ka lakta ha babun kiliang la ka dei ka mai ka ji ka tri ka kata bat kham tam e ki tu ki buduna ha kai okot bat ki kamai sngi bat ki ba kamai sngi ban yo ban ba man men ha ba jingkran ha ka jilang sam khaw do meli kanong kram uba lambor malangyang ha ka shnong Laitkor Lumheh uwe ni kinong ilam shnong jong ka Laitkor Lumheh ulakan tu yo meli ban ikran ba ka sarkar ban plait no e ka jingkhang dam nomor babun kinong bala ki dei na ka te shnong hak ba omduna ki siajar ngut ki batri bala ha ki babun ki benta baru aspo yang darbar de la kerparik pagba smubha wanum ya lum aju bar wanum ya pra syong sa ka cakak ba pide ban syong ngin persyang semuanya dah ngina persyang menyasam re milong re dapat slap milong sura tepila bunya pra no kin sawan ra ki volunteer hiyan Tetapi yang sekolah bah penkenal yang bah soba ataupun solam sekat sarkar bah perkalam nak benta cikinong bela nomor kinong bela tang kinong tang kesenang reha kada kesenang cungai ngangat bah pisak pai bah nususnong pitep bah don kibalat terwasa hayo penkenal bah piyo syal kinong Laitkor kibalat desa apa kelang-kelang kini tukang sebilat kita kinong Laitkor tangga sekian batang asung Laitkor daki hacar kinong belah tangga so benong ba kerpalam nakaling cokosorka makan penyusur ya kena ke lockdown yo ba uneu kusang cempang empat peniap ya fai la peniap sua katangan la peniap sua kacing tencar malai ba hanya shnong habang itra ikit ya ba ikam shnong ikindu bun ba kipat ba kibadon pedang kacing ya tangga so benong kublai sibun balong ya kaen ke ba pilai kena kacing ai jong pai kena kacing kerku ke ba syajar ngu haba ai jingkran suwa ban sam ki marwam ki bukan thup yo khaw dai uphan umpnyang bam ka sini kamlu slasa ka pelang sitri saki aspa sanpho tuli kilong yeng uba lambor malngyang ulong ba menta la khalai bna umpat yo la bantrei nak benta ka roi ka par dai lo subun kam ha ka ban le jingo ik baduk buduna ka yo kot bat ban song marbam namar ba hakum kani ka pot ka sokar ka khangdam ya ka jalla yo ba ki pai pa ka si ki yap tangan om na ka khlam COVID-19 ngimsim mudur ban mpoi perkhat baganwan kanya ka jingja ya kanya ka prathai brokaway ngim jumudur bangin long kumnya ban haban ya kendu bau no mikmat haga jaka bun kam banwan ra ya ka roi ka par menta ubun kam ban song ya ki bam gidi ban pan poi sigilong yin ki badap de ki jing duna ngampat jumat haga jingim jonga nadu bangala shimtei kumu nongilam hagipur ka bamanswa kadai kasin kabaningkong kabangakit ya kanya kalingkor kabakhi haduh kata-kata bandu thi do diam banlet cheki hospital banlet tit yaki hospital private banong penrung yakinya ki longïing namar hospital sarkar ki omdan jing thisu ki longïing bawan naging ibasitom ki omdan pisa banlet bu hapo ki hospital private tang lalit bu hapo hospital private kabaduna kalong hapdan lupa hapo plashi po hajar nang no kinyo kamay mesti bam damit nang no kinyo ban thiet ya katawai masnrung kyong ai shwa kabay oxygen hakoy kasngay kyong soba banwanra nakabanta kitawai kibariam ban sumar de kita kibawan siya kaying junga day kita gilong ying kibawan manong ko balong ngimdan lentay siya ta kumway rai mo fay kain ka ba pinle ki hospital private kitang supet kiyong ngimla banay jaka namaramdan jing thi kajing kentat jong ki private hospital ki pet kiyong bakanya ka brew kiwan na kaying ka ba jinjar bakin siyo ya kabilas tiap kinumla takada ong ba amdan jing thi kum kata ka prathai ngimat ngim hagane ka prathai ka ba im da ka jing jinjar bat ka jing swasat paralok ba it dan ki ong kublai sibun banglayo ikjirap dan pat ki ong sobhayanap ngim dan syu kain haying ngila yap tangan sngosi banong hakani ka port parlok bait khat lai tali ki banai
la shulet komti nadu snem belalet hadu mentang akan hat lai tylli gibenai maret khamyo shu ban perkhat yigi wei pat kijet kam la shu penet jimut bet sibet mano ban phone lastiap mano ban phone manong bangim yo jagathi sibet mano ban phone banong ngim la siubil namar bala khlano de tang kita kijet kam ki bangamat ha ka jing im jonga kum ha ka ne kapor hangreng ong anyai sya yala dia kadai ka pali ka basitom ba na ka banta jonga kaba ya hadu kata kata para lok bait ha ka ne kapor ngapen pau biang syafe bangam kwa ban pendekot lane bangan syukur yaki kentin ki bangalakren ngong bangan dan hasanda jongki dok kisok kirang li kijuki bangade uparlok jongki dok kisok uparlok jongki sam shilling kop shilling ngam kwa bangan syukur yaga juban jonga ka bangalakhlay khamat jongki paiba de nama kata ngalet saudong jongki shnong banlet ban pen yaga dur khamat lejong ban ong syapei ba balung unum kwa baka wairo ka longïing ba kanyap tangan hapo ka konsusi ka jonga